Hani ka por ka bamentang kwa ban kli ka wei ka jing kli ba kata ka long hato fila juyo imo baya ka stop bala jubo kai ha ka almari ha kamra shong kai Pithiet ka stop man shat jing shat nrei phi shim ya kata fi bo kai ha almari ha kamra shong kai tra judan ki bale kata lani ki ba shu shim ya ka stop bi shu bo kai la se man shu pen I ba ka don ka stop hayeng ngay cắm lòng ngầm ta ngay ao thiết cái stop no và thiết cái stop cái chứng thu cái lòng ba an penan cắm cái stop ban shat jing shat da ka ba pendat itu ki sai ta sa the ko pediang syarat hadin ta sa aiding cái stop kan same ba hadin nang ta la ban shat jing shat da kata ka stop ba ka stop shisha judan bala thiết cái stop ba bo ya ka ha almari kamra shongkai lane ba shubo ya ka hajing thia ko abanong ifi hakane ka sngi balada ule kum tau breu udai le se ubadan jinduna ha khli ke jong le kata ka breu kadan jinduna ha khli e jong ka ba kabo umta ya kata ka sto magata ka ke jingshi sha pile ayu ba ka ktin ke jong blai kmau ke ne ka wai ba ka ktin ke jong blai ke ne ka bible ka bangi don kam dei ban shubo kai ha po almari lene ban shubu kai haduli lene ban shubu kai ha kamera shongkai lene ban shubu kai ha stapthia lene ha po jong tersok lene ha po jong sendiri tersok lene ban shubu ha po sinkli ban shubu kai hang to kwa ban ong fi ya ka ktin ka jong ble mdei bala shu ai bangini bu kai ban peni bangi don ya ka la shule kom ta am ka long be ka ba leno bat le se la khot ru yêu tàu brio komba ubabiet habagi don ka tin ka jong blai ka lom ka stop ka stop kan mau ka ne ka wei ka stop ka don comeback ya ka umpniang syarak ya ka ba la ban me ya ka ding habang ka kran ni ka ne kan mau ya ka tin ka jong blai shapang ki sangut ki thei suti ki ba start ba sangut ki thei suti ki babiet sangut ki babiet am ki don tangi ka stop henry kim don ya ka umpniang Telada ki sudan na ka stop kelam company ang ginle ayu ita ka stop ada ka stop ka baram kanu daga ba internet ka no ru re kelam company ang ka long bai ka bamlar kam tading ta ka babal ki thu ba ki don kita ki thai ki ba biet sudan tang ta ka stop ki sudan tang ta ka syarak re ki bam don ya ka ta ka company ang bat ka babal ki thu shai bagi ta la nyau dau jisu bagi long ki ba biet bar ki ba do no asnan hiru bandrung syakata ka jing khawai henry kita ki ba start ki de kita ki ba don ya kata ka stop ki don ya kata ka syarak bar ki don ru ya ka umpniang ya ka ba lapen me kam me kata ka ding pat ta kata ka ding lai jing shai bar kum juru ko ta ka long ka stop lala ru ban shat jing shat lala ban penon kam ru ya kata ka stop tading ta ka ne ka sngi ka bamanta nga ka shkwan pule ka ne ka por ya ka e ka bau jisu kran chapang kini ki sangut ki thai sati ka babal ka angum ne laban pule ka ne ka por no Matthias long ba arpusan ka ne ka khot ka ba ningkong ter ka babal ka angum ne anda kum ta ka hima ki beneng kan long kum shipongot ki thai sati ki bahaba ki la shem ya ki syarat jong ki ne nga ainuk sa ka ne ka por ya ketika stop ke jong ki kilami no ban leitan yunong leit kurem san ngutti kilalong ki bastat ba san ngutti ki babiet kita ki babiet haba kila shem ya ka syarak jongki kim shem la shem ru ya ka umpniang lembat ki henry kita ki bastat kila shem ya ka umpniang haki kulpi jongki lembat ki syarak jongki haba utau nong leit kurem upen tut kila samthia baro bat kila yothia henry men shiteng sinya kala longga jing perta hakmi uan unong leit kurem to mi ban leitan ya u anda kumta kita ki thisuti ki belaya yang kila yashna ta ka syarak jongki kita ki babiet te kila ong kita ki basta to ayangi na kita ki umpniang jongpi na ba ki syarak jongi kan salep henry kita ki basta kila yatho ki ong yo ba kanom dap yangi bat ya phiru to khilet ken shakita ki badi da thiet yaladi haba kita ngelet ban thiet te ulawan unolek korem te kita ki balakloi kilalet hapo lembat u shaka jingkwai shongkorem te lakhang ga jingkhang hadin kata te kilawan ru kita ki wepat kita yusti kita ongko kan rat to play yangi
ule thu ba ul ong shisang ong api ngam itu yapi namar kata tu syarai naba pimtip lemni yaga sngi lemni yaga por haga ba wan ukun ubreu kaba mut hi ujisu ong pinlong ready halaka sngi yaga ta pindani ke syarak rengkat bat ke umpniang padahing ta lada syudan tang ke syarak dari la pindani ke umpniang kam mentoy bu trai ong ngam itu syo yapi ngam itu yapi Tadeng tang kwa banong ifia kani kasingi la fila long kristan am la fiudan lu ka bible fiubo tang hapo stap kle ne fiubo tang hapo almari ne ha duli ne ha kamera shongkai ne fiubo kai te kum to kwa banong ifi ka ap ke jingma ya fi ka ap ke jingma lada kaktien ka badan ha ka bible kamdan ha ka download chong fi lada kata kaktien ka ba le si pila ban pule ru ya kani kaktien Relata ke ketien kam long jing sha ya fi em kam mentoy tadeng ta hafidani ke ketien em ka di bandan ya kata ke jing sha kum no la ai jing sha na mar ba ka dan ko umpniang ka bamut ila da fi puli ke ketien ke jong play la da kam dan ko umpniang ke jong men sim ba khoi kam la fi puli kat no ru asa asa ke jing dum tadei da bon ki bre ki puli ka bible re ki susa tang ha ka ba puli hen re klem smutu dan ki blai puli ke bible ndo sedang do da kot ndai tang si sia dan bo puli asin lai sien sau sien ru ndai na mar ba mdan ya kata ka umpniang ke jong men sim ba khoi tadei ta ki shupule ke mo puli ke novel along mo shupule ke kot kubor along mo shupule ke kot kai ke jing thu khana puriskam jong nore henry haba uno ubre upule ya ke bible rengkat bat kata ka jing pensle ke jong men sim ba khoi ka long kum kata ka umpniang haba ka dan kata ka stop ka dan sukum phniang hang ta ka me ka ding bat haba ka me ka ding ho ka me ban shet ya kata ka jing shet ya ka bau tau breu ula ban bam tadeng ta la kam dan ka ding ke jong men sim ko ya ka jing im ke jong breu ka ba mot dan ka bam ha ka jing im ke jong kani ka ktien ka nom la ban long ka bam lem da udan ya kata ka ding ke jong blai tadeng ta ka ba nang fi bon ki breu mas ngo ki sakut sa tang ha ka jing long niam tang ha ka jing long balang la ne tang mun chu ong la long kristan Ref sudan tang ya kani ka ktien ke jong blai ka klamrong hapo do no chong fi ka khamlong ka jing shai ka klamlong ka ta ka sharak ya ka ban ai ka ta ka ding ban ai shi shai ya ka ta ka bor ban shat ya ka ta ka jing ba tadeng ta kani ka ktien ka jong blai ka ta ka jing ba balai kumno ka long jing ba kani ka ktien la fla bo ya ka ha ka ta ka stove ha ka ba ka dan ka ta ka ompani ang ha ba ka dan ka ta ka ding ba de shi sha kani ka ktien ka lalong jing bam ka ya bangi bam ngi sno bang ngi su thiang bangi su thu ya ka jing mat ru na mar bala shat ya ka na mar ba kala I hagata ka ding ka jong men sim ba khoi tadeng ta ka ba dong fi kani ka sngi ka bamenta utrai ula janwan ba deng ta fan kam shi sha ya kani ka ktien ka jong blai ba rangkat ba ka ktien ka jong blai fan kam shi sha ya ka umpniang ka jong men sim ba khoi la film dan ding tadeng tala try one on fi deki ai fi ong adan ka tien ka jong blai ngadan ka bible try ong ami ko fi na mar blai fi judan ka bible rei ka bible ka sam dan hafi kai ka banan kam ka long ba ka bible ka dei ban dan hafi mdei tang ba fi judan ka bible rei ka bible ka dei ban dan hafi ka dei ban dan ka download chang fi ka dei ban dan ka jing ka chang fi ya ka ba fi la ken ban im kat kum ka ni ka tien bat la ka bible ka dan fi la la ban im kat kum ka ktien na ba fi dan ka bible fi sngol thu ye ka ne ka ktien bat fi la ban im kat kum ka mon ka jong blai lem da kum tam la kul mar lot ka jing sngol thu la kul mar ka jing im ubreu tadeng ta ha ba try one yo ba fi persyang ban pen me kam me na mar ba kam dan phniang wat persyang ru ban pan keliang na kiwei na mar yo men sim ba khoi ba de ka ding ga jong blai phim la ban chu pan kliang na ki we phia ban yo hi daladi ba deng ta kwa ban ong fi ka ba ka por ka dang don ka dan kam fi fin duai ka babel ka krani ka ta la da fi duai da fi yam la da fi pan tip nam ka babel ka ong phin yo pa diang ba ta rau jisu ong to pan ta phin se yo pa diang la fi pan phin yo ba ka babel ka ong ka ta la da ukpau ba kan jado ukpau ba baman
la dau ta ukhon upan yak ukpu hatun ai do mau em unom ai la dau ta ukhon upan ni ka do kha hatun ai do sen em unom ai do sen habo ukhon upan ru da ka pleng hatun ai da kan yang tham em unom ai kum ta la dau de pa baman ru unom le kum ta un ai mai da ka badai lu ka joki khon tadeng ta jisu ang kan tam la da fi pan no pa human sim khoi hatu unom ai mo ye pi bagari kata la fi pan human sim khoi fin yo pediang mai ba si sin fi dan human sim khoi tin jong blai am fi da puli ka shai kedar fi sgo tho fi yo jing shai fi sgo tho ye ka meaning ka bala tho agni ki kintin ba fi sgo tho ka mut kum no ba fi haban em kum no fi haban ya kum no fi iu jisu ba fi iru ye ka ke jing kai bat ye ka man ga jo hagani ka tien ka ba fi puli asngo ni ka pon nga kwa ban dwai na ka ban jong fi dan ka bible han film ju puli dan apreng ju fi puli ru han film sngo thu pat ya ka e ke ba fi puli ashkwa an puli ga ni ka por ya ni ka khat ma no lucas no ma khat we ga ni ka khat ka ba khat lai nga sngo ta na ba nga par khat ba ha ba nga puli ga ni ka tien ga jong bleng ngai kan long jing ka khoi fi ka ongom ni na mar ka ta la da phi ki ba long bamman phi tip ya ka ban ai yaki ching ai ba bha ki khun jong fi ka ba kat no tam ba ukpa jong phi u ba beneng un ai human sim ba kho hagi ta ki ba pan na u tadeng ta fi pan human sim ba kho na ukpa un ai ba yau ta human sim ba kho ya fi pan na do ka do no trang sliang ko mo ke rang utrang ki wa ko mo ke rang utrang ye kita ki ye ka ba unyo bandi na marda yo bandi un yap na amla fi trang ji sha ko mo ke rang utrang pinyo pediang ba human sim ba khoi padeng tal da fi pule ga tin ga jong ble ga tin jong ble kan long shi sha ka ta ka jing shai ken ya phi masngo ma ga ne ga we ga khat ma ni ga apsan ga khat ka ba khat ar no mathias ko ule thu teu long shi sha ngong a phi ngam I thu ya phi balai bu trai ong ngam I thu if ga daw klong fi I thu ga tin balai fi mi thu ga tin na mar phim don ya ga ta ka ching shim khia ba fin I thu I ga tin phim thrang ban I thu I ga tin phim thrang ban le I ga tin phim thrang ban im ka gum ga tin de hang tau jisu ong ngam I thu I phi kan khat ba khat lai ong ni na mar ka ta to sharai ka ba mot pule I ga tin im ka gum ga tin ya ka gum ga tin ga jong blai dap da ga tin ga jong blai sngau thu ka gum ga tin ga jong blai im ka gum ga tin ga jong blai den da tin jom blai ka ong na mar ka ta to sharai na ba film tip lem ne ka sngi lem ne ka por ka ba wan u khon u breu to den ta kwa ba no fi to ai bang long ki breu ke bla pan khre lo pa kumba kita ki ba start ki la khre ya ka ta ka stove na ya ka ta ka sharak ki la pan khre ro bat ka ta ko panyang ya ka ba ki la ban the ai ding ka me ka ding ban nga nge ka jing im ka jong fi ru kan long ka ba me si sha ta ka jing shai ka jong blai la fila shu ong bang along ter stand rel rakam nan ge jing shai ta ge jing ke long ba thala thalen ta ge jing em mi ba ta ge jing kam ru ka long ba thala thalen ta de ta ngi pen shlor ba yai pen shlor re phi to ai vin don ye ge ne ge stove wat num bo ka ye ka ha kamra shom ka he do ka almari he po kamra shom ka e ban shu bo ka ye ka ha po stap thia e ban shu bo ka ye ka ha po almari ne haduli ri ai ba ka ne ge tin ge jong blai kan rung ha ka don hot ka jong fi fin bo ye ne ge tin ha don hot mdai ha kita ki chaka bo kai fin bo shi sha ye ka ha po ka don hot ka jong fi ba ngai on dau trai wan uni tho ye phi na mar fi don ne ge tin ge jong blai kan mau ge ni uno ubam dan ne ge tin ge jong kris ka bungot dan hi yo kris uno ubam dan human sim jong kris dai jong kris ong tin ge jong blai fi la ban pule ge ta na stish ki nong rom ngalong ba pra ka khat ba khan dai ka ong ndai ma pi pim long ha ka do ndai ha human sim da human sim u blai u shong sa po jong fi ndai la uno ru dan human sim u kris uta ken long jong u ka babel ka ong ge ta la uno dan human sim u kris uta ken long u jong u Kira fiap dan human sim u kris fiap dan ni ka tin ka bla persat human sim jong kris apo ka do no jong fi ka ban doi ni ka por ba fin smart ndo man ta fin chim khia
pan pule ka tin jong ble mangara dwai mo man sim ba khoi un da pan sle fi un ai fi ka jing su thu un ai fi ka jing shai ba man toy tang phin chudan tangi ka ne ka tin ka balong ka stove ba fin dan man sim ba khoi ka ne ka tin ka nom la ban me ding ba ka nom la ban shet ba fin yo ne ka jing bam ya ka bo ble la pan kre la ba ki ni tin ki ni ki khat ki ni ki na ka wai pui ka kitab na ka wai pui len dong ya ka bo la pan kre pinam la ban bam lam da fi dan ya ka ding ka jong ble dwai ni ka pol fin yo ka ding jong sim ko ya ba khtin jong ble kan long jing bam chi shai fi ya dwai ni ka pol man ta ma jisu ong kan ma ni ka wei bom tang de pu hi bo briu nem re da ka khtin baro ka mi na ka shin tor ble mo ndai ban shu im na ka ja ka do ndai ban shu im na ka jing long niam ndai fi ban im kat kum ka khtin ka jong ble ina dwai ni ka pol man ta try ngai ngo me go pa ni ka por ka ba koror bang yo ban ya kren ni ki khon ki jong me bang ada snow it ya phi wei baro butrahi ada duai un ai fi human sim ke jing pen pau human sim ke jing start human sim ba khoi ya ka ba fi la aken ban snow tho ya ka tien ke jong blai ha ga ba fi puli try men plate ki khmat ru jong ki khon ki jong me khana ba ki ni i ya ki ei ki ba phla na ga an ke jong me ba ki ni i ke ei ki ba phla na ga tien ke jong me Tumaga samsi spak ka na ga khat ka ba khat phra ka ong ye ta try play ki khmat jong ki khon try ngai ko kuna anda ha ba kila don ni ka tien ko try kum ta ken ki long ki bala pen kre kata ga de ke chim pen kre bo try ong ye phi to long fi ken ki bala dap ta ka tien to sharai ai ba ga tien ga jong blai kan don ha ga don jong fi try shi tom ba ga tien ga jong blai kan don ha ga don ga jong fi la film try shi tom shu minat tang ye ta gi ei ka ba shu jat no ka jing bam ja ka do ka no man toy phi re to 3 minut kat kum ka tien ga jong blai 3 minut ye ga ka tien perlain ka shi bon ga don hot jong phi ba bo try wan un i tho ye phi na mar phi don ye ka tien ga dwai ga kar khu ye phi ga ne ga sngi ngai phi shim khia ban pule ga tien na do man ta ga sngi da ga bor man se ma khoi ga dwai ga kar khu phi wei bang da dwai phi nyo ko phi nyo khia bang ne ga sngi ga long ga sngi ga blak kar khu ye phi ru ha ga ba kin ja do ba ko ba kum jo ha ga ba kin ja man se Kedua nga ai go teng jong Jesus no panem. Amen. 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 Try na kar khui fi ha. Say siang pat ka bless you. Amen.